fries sin pat ngai kble pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong tisu tikani ketika the white piles ke bay rap ha temen kini kisni ngal ashna do tu powder ngong man kham aram kham suk te henre kidon ki bayadai kidon ki pamyadai te namar kata ngong ka bah bangan 3 minit kendian ki preo baro kin yo khia namar tu powder don ki bayadai don ki pamyadai te uni pat uyadai bet napang hispa na ka ba hispa uni uyadai bet napang te namar bu uyadai napang te wat ki bala shi post nam ar post nam ki ba don jimpang piles ru ki khia bet tambah kini ki bala da ki post nam te kabut ukhan slam hi pihak bandi kampun hi bon klong hi hadu banda khia janai te kini badang malu mala te ban chi ini ibang abu hai ni bol barret te kemut tang iwei arteli lai teli la khia la te ki ba malu mala ki bala jur ki bala slam ki khia ba hi te ka shimpor khndiat pan te kumno ban penen kam yo uning te men chuang shna iberet ngong ti arteli hisngi te uning ubodon rew teli te kemut udoi bangashna kham he te di be iwei hisngi te thia so ken ba u he kum to te phinam la ngoi pan long shwan rew teli kum to di be hisngi te shikan ta shwa ban bam dai re man step batli po dai re dala de bam jaman miet te shikan ta be shwa ban bam la ne shiten kan ta shwa ban bam ha kanu ka por tang ba light no man step bat light no man miet de bam ja te le ban kiar na ka ba di da yeng le ban kiar na ka ba shong slam ha khana pat kumju ru ki jing ba moida por khoi phi ha ban kiar hi sundon na mar de na ki jing ba moida ka pan long ki thlung ki badang rit ba pli dang chi arsnem lai snem ru ki la yo jing pang pais ba man ta te ki bri ki ai magi ki ai shau ki ai momo ki thlung ki ya pen thit ki biscuit ki bashna da moida to mlong tu biscuit u balong te tang u Mary Gold to ubaha ken te kino ki biscuit ki bashna do ata ulong te hanre do umoida ulong re namaru ata ulong direct hanre umoida na u ata ki yakle chemical ken man penbang te kamlong re ken tingi de shibon baha ki jat dawai tingi dawai ke bangi dang penmi thamai menta ka dawai ban penja smashin tur bat kumju ru penja jenis nam bat dari ba pithi ki penyak te super syang ngam tip re kaya den em nam ta kala sali tang bangas nuthu apa ngapen kami lade kapen scam ni ki binian te ka bas baha na ka benta ki bas machine tur te kaya rap baha ban penan kami kutu kadawai beniat ke jongi te kade na benta lada tang hisin la ne arsin hisin penan kam te kemot artayo ladap hi la ne shi posni te pile lai sin hisin ba pisma shin tur te kamut tang hitayo hi te kabes baha kato te da shoot ke kato shoot be te ka ti kum to kum bangala le kato ko wei ka video te lai minute pi hapan kur shoot sa player pat ken ka shin to te gida wai ki jongi ki bom don jing ta te ngam ong ba phin ngui chak po te rel ta kum ngui ru nai shep ting re ken ti ai ki da wai pen mi snyo ni ai ki da wai pen ja yo le ni ai ki hena ki powder yong ki da wai pang mat te pi hapan shim ba ka da wai tha ba ka da wai pang man te ka saban sai khmat ru ka bas ka saban sle kle te ki shampoo ru ni bo te ni ai ki sunscreen ki APA te let's ngak let ru bangan batai hang ni te phila ban teli ngan batai phi ki dawai ki bangi bu te wat nam sngole ran te don ki ba snu shep ting man kali te shukali ki ba mateng teng hapor bangakren kumni ngak let no komene ngadang ai jing kren ngabot ong ukhon jong u Joseph la shimno u Jacob iktu ki arngut tang ki bakha hadin pat ki din jong Joseph an reng ong khun Jacob la ne Jacob bakla em to ban kren te teng tengi klep te ka jing mut ka don da kum wei tang ba ka jing kren pat teng tengi kren da kum wei tengi don u jing di ru u bay rap na ka benta ka shini te u rap ha hi na ka benta ka shini te tang kata hi ka pangakwa pangan pentip shapi barokhan te ro